Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kikme kikpa kyo pha skole ki khon jaga KV opashilong kilapin pau ke jing sngokhya holo ke jing dor kansan ka bai school bus man na usnem kini kikme kikpa klare ban ai ke jing tho show managing director jaga Meghalaya Transport Corporation nakliang kikme kikpa kilapin pau ba house nam araja apu ar ka bai school bus kalong hinyo hajar sanspa house nam araja apu lai kalong shpho hajar saus pa san pho but how news nam araja apu saw ke dor bai school bus kalong khalai hajar news pa san pho Siya nagbenta ka by school bus jam ke MTC. Niya dalang kini ba kikun ru kini pa school lang support school ba ako kibi ko silong. Di ba kipinan kam ni pa kikun ning ba jam school bus MTC. Di habang ya pa siya ka bay day ba kajengkiw kansan jong ka by school bus. Tingi su thu ba buon ni kiknik pa kimi ut pa ka by school bus tang ba dan nong ya London dan nong ya keren nama bakal jenglong hasi jongi ke Kamduna dengan jelong tadi tidak sih henry minta kasih kelong beta kelak tak sisa ka pela jongi gudeg besok bakat tu kat ni minta ngi sukhat ke ni dan tangkat ningut henry kidan belayawan nang mene tapi kelak kit nang lek di dah kan ni ke benta ka ba minta kasih kuan yang iwan ban ya keren yang director managing director jongka MTC hangi Shillong ibaki al nongri ti hakabaya keren bat ni suku bai ong balai ba sangiwan nak bang penpal ke jing sokya mo ngi ba ke jing tho hai ti hadin jo ke kran yong ngi tho ngi penpal ke sokya nama ba ka ke kansan ka bai school bus ni ngi sa na lai mer ngi pha e ki khon cha nyau mer ti ka bai school bus da ngi thu man ka snam ngi thu cha tang ki snam na du snam ar hajar apu ar ka bai school bus ka dei nyau hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai mer cha nyau mer di nang ta shishu ha kasnam arhajar arpuar kadai nyaw hajar san spa house nam arhajar arpulai kadai shipau hajar sau spa san thong bat house nam arhajar arpusau menta kala kiu kansan sha ka khatlai hajar nyaw spa san thong bat katu kat ni kat kum ka jing terpau jongi ha khamat jing director mene kolong ban ka ba pelingo yang ikum kimi paru kolong ban ha ka pratri kum jing bana Januari kidan katu kat ni kimi pa ki bla dapat renew ya card boss siapa ISPT siapa office MTC ti habdien miklar ni hak pratri di Januari kidang yo e kedor kemarin ke basipau hajar saus pak san pau kata kadang dei ke jong senam ajar pulai tikat batang hadin stoyo na ka mentau ni ujuk yu senam ajar pusau kala pen kala no kedor pak kala dei no syaka sipau hajar asaka khatlai hajar news pak san pau tikat bapeling ngo susu yang ni kum ki kemi pa ka bang ya keren syapang kani ke by school bus kalong ka baga jing penkiw kansan ka bamsong nong rim namar ha ka bay din mangi ki baya tray bela basya tray bela beria namar niya pa ya ka school ki khon sya ka central school namar bahang te ka by school ru kadang Kamduna le singala ban ong tang kumban ki hajar subnai kana nong ar hajar squatter kila dengi pa ki school private kana nang Kamram rei namar ba le singala ban ong la da kabiang ka school government hakeleng ki jaka tingi ra komisi nang kendang ila ban pas kendang ni bro minta pai ba ki kami be sensor nama ka school ka biang ti hengrei ka bakta pada ingin minta kolong ba ka by school Kaduna kat ba ka by school bus ka kiu sa bapalan ti ka ba nu jor pada ni dapat na lo ka tam di tan kata ka ba kani ka dor khatlai hajar news pa san pharu im ngatrai na ka department jong ki klempet kat kum ka kilometer nama kani ka diklum ni barok ki barung ki ba kiu ka bus ki kena school di ba kiu bus na du na renja na maulai le sing na kani ka ju ka dor khatlai hajar news pa san phau ti ka mamangi na lai meru ni ham ai ka dor khatlai hajar news pa san phau pada ka dor ba mentau snap ti ka bangi wan ni krani yai director menai yong balai ki wan ot tang mapi tingin nyo ang ngi dan ki khon hayeng kuma sangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki pha na ka ju ka school ka ju hi ka bus te kelak tak jor kelak poi si tenglak mene silak duna kan pola da kadai kani ka dor khatlai jan news pa san phau ti kelak khia bahasa ti yong ba kani kadai ke jingi kran da ka buat ngam tip kala dan sisa kata ke jingkran ne em henrei kata kadai karai kat bangi dai keli sepi sepo MTC ki ong ba kani kala dai ka ba balak ki kena bakla ki ka by school bus ti ka bangin su thu shu kan namar ba bangi pek ya kajing thu jo ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kajing ekran ki assembly mention snam ngosmo baki ong ba
ka government hi kan persang kat pala ban tunduna ya ki private vehicle nang ban lakta ya ka traffic ndre mental ada ka jing penhe jo school bus kalong komni kanang ai la su bade yu pai ba bon se la ka jong ka da private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin nya bagi bu school ikon kinalo ka taru ipen pa ko jing sokya ni kalong ba da terpat na kaliang jong ka sarkali nga terpat na kaliang jong department kan bishar benia ha ka bai dei bakani namarngi nisut ho bakal akta shisha kat sebab hai pai ba usyam bitang jing jenja pan jing saluti sudah namar kani la pen pa ba kala saluti ka plajon ki baret baria ki babelaret belaria ti ha ka bai dei bakani ru ha jing kren jong nga joni menne ba i directly ong bai ba undan bawan ujor namar le se berang bun hi mentau senen kimpat tip ya kanika jing ten thmai kanika dor namar tang katu kan ingot ki balawan ten thmai ka kat bos apo MTC yanti bidang lap tang katu kan ingot dan hakata ka kani ku ju ko ngalap ba kala ta sisa ka ya ka pisah di jong hidup pisuk di nakata miwan panyakrani i jadi director mentakasni di hakapai dei bakani ngi kerpat bat mentakasni hing kerpat iki kimi ki pa ki badan ki kon ki ba phas ko lang te po ki vi hi di ni kerpat ba da ka jing dan lang kat ngot ho ni de ki kon ki ba ki kimi ki bang dan kon arngot langot sangot ki dan ki man ki para ki ka aku jo ul ki kala khia shisha ni kerpat ki kimi ki pa ki badan ni ki jong ki kon ba da ka jing sim khia lam na ta ki kon jong ki namar ba nila bandong ya ka baladat in ken ka de history hanrei ka kamron jong ikun ki pat ba hi ni dei ban shim ya ka responsibility la ne ka duty ka kamron jong ikun ki pat ba hi ba ni kren ya ka bamenta ba de ka bansawan namar ba na da ka ki shi ki kum ni man ka snam tang snam arhajar ahusan kan sapoi ka bai school boss cheki khat rew khat nyo hajar shi snam ya na kata kan ta ba kum bai ong director menne bai ong bakal kiu ba ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu hadu kat no tak bai petrol ngi rungi pendan kam bai petrol man ka sni bai ka kiu si ya tingka kam dei ba ka kiu iki hajar ikani kada ta si syai kata ini terpar bet ahmad jong ki mik pa ki badan iki kon pa paskul pok ki bisno ba tang kenhun barit ngi dan kuni ni terpar ba ka ar pesan terik kapor kan long kumba khatui biji la den khatui biji step in one no hang pai hapo kamadan hapo min pelong using meeting barit bangin pelong meeting lang bangin discuss lang habai dai bakani ha kapor khatui biji step hamadan umika halaimia Lalu haka arpusan terik mentau benai kini entah tayau kan haka arpusan terik mentau benai di kata kali jingker patrit na kaliang jongi pai dan lang hami di ki ngan ongi piki cibun ha ki jing la dengi lap ikini ki school bus teng ki school bus teng ngan ongi piki klung ki ba san snam du snam ngila sil do kador ka ba capacity kada ki pho hajar di hendrai klung ki ba san snam du snam nong piki kan habi kini si kamlong ko kum capacity kin habi kini si klung banyu snam habi kini si bar ki kena ki bala he kata kade bengi julap perbo ka jing tap tinyan du kadan hendrai ngili li bala yakio shate shalas shalai mer sau mer ter bon kim ju khan yo jaka shong shu ikon di ha kajing sha kum ko dor ni si be wan si koi ka si am ta koi na hendrai kat ba kajing lap ko jungi kalong ba ki khoni dalam